Kitkhot ka New Trap Achik National Movement HNM jong ka Eastern West Castle District kila berthen ban lek khang tala ya ka yeng jong KMLA ka ri khasi ki ba manthi ban kan e halo ka reservation policy ya ka bala lam khamat do MLA ka nong krem ubadeiru President ka Voice of the People Party uba Arden Miller basayomon uba shong shat kan menta ha ka chakayang kali ka badan Hasanda ka Additional Secretariat na ka banta ban penbore ka sarkar MDA bakan pejbnya halo ka reservation policy kini kinong yalam ka HNM ka Eastern West Castle District kilawan poi hakajaka basat ngan ba Arden hadin ka jingya jat ka prakanta ya ka ba kilas dang ya ka jingya no mot tirat ka badan hamairang badia silenter ka surok tat hadu banda poi sakajaka basat ngan ba Arden nakaliang uba artisani ubade President ka HNM Eastern West Castle District ulabu ya ka jingerpat ya ka Seng United Democratic Party bat kumjuru ya ka Hill State People Democratic Party ba kimdei ban putuj klumar yo thliet namar bakani kamat kadai nakbanta Long Dien jong ki khun kiti ajing kan jing kun samla hang tai kham tam ka de district ka bathamai dengan tu ya ka UDP ya ka SPDP ba kimdei ban slip thlik kumar namar balai kane ka dei ka imang salang na banta ka jai padu jong ki ka khun ka pateng jong ki khun samla jong ka prin hutra ha ka jing sisha om dei ban yalam dangi kinong yalam sang halang beper ban mi sabar ha bang ilap penset je pi kum unong yalam Day mapip kan nyelam ini upai ba bandawai ka hok pa jing sisa ha kan ne kam jelam kala jung bat ngakan tu ba ya ka sarkar ba ka day ban snap ya kan ka jing dawa jung ba Arden ba lamenta la tak kendai sngi ulai sa tangan tengah tu upai baru la ta kim snap ngin ya sa tangan haman ki konstitusi kata ka masai ka basai Namar balai kumbagi pensiat jepi walekai namar balai dambakla damdaringi pai bansong sedang ngambakla phimya bansong te lada phim snap ngin khang tala ya phi hayeng na du kana kasngi dambakla ngim phawan phi sekretariat mata kejing dengan tadi phim snap Lai fu armut KMLA jong the seat hapo rikasi kimdei bansong klikti hre kidi bansim yakni isu kum ki isu jong ka jat mrew klet sipor ya ka jinglong party klet sipor ya ka jinglong seng klet sipor lagi jong ki lama hre wan shakmat bani tre lang ya ka ju ka thong patata namta ka ne receiving policy hanong ipi arnut kinalam ki bisirkai jong ka gorils habang siksim nipe iba kim kinya shok kandidat henry haba kadai ke isu jong ka jat mendri garo ki haba ki don ya kawe ka jingmot kawe ka jingthong kawe ka thong ukonra bat umukun larangi pe yeki di kumba kimlong manikran ru henry haba ka don ki isu mata ka jat mendri garo kini telimlan namar kata kum ki life arngut KMLA nida apil nagaliang jong ansinam nagaliang kesur jong keperinyo trap ba kini bandan ni kejuk kemensim hum kini ki arngut kirang ba berkata berolengut kini benong telimlan namta ban penyekok ban penedau ban penlongkam yakni ke isu Makanya kalau wajib difon tu nak patut kita kawe kalau input ya ke jenjang yang baik implementasi kata gue watlah ngaji kena ro ni dangdon kata kami